Shubor nakaslem jong unong san hima. Daki phau hajan ngot kinong Palestine kilawan phai byang shakijaka sa jongki bala sha penjulor hanong ba Gaza hasngining kong hadian ba ke Israel kalaweng no ya kajingkhang jongka ya kathan chate kabala khang nadu basdang kathma bat ka Hamas kipat ba ki babun ki baket ya kitiar jongki kilayat da kajat ling ba ka we ka surok ba ka badan hajan ka rut duriaw banlet phai byang shalaki shnong jongki kajing pelat ya kinong Palestine kalasdang nadu ka por hanyo bejimin step hagasngining kong Lasha ya kinong Palestine banyat lingba da kejat klam dadon ki bor pahara lingba ka benta jong ka denti ka balakhat ka net zarim kinong Palestine kila thrang banlet phaino shalagi jong ki ying kisam watla kila tip baya ki ying jong ki lasha penjulor lut nadu basdang ka thama ha ka ba kila sa ha ki ying school bat ha ki ying bashushna shipor ki balakala long ki jakari tengan lapalat shisnam ki babun kila shaptiang ba ka Israel kan kini no ya ka jakasa jong ki u Ismail Abu Mata ukpa jong ki saungut ki khun ubala ap khmilenti bane kendu yala ki bahaying hasam ulapan pau ka jingkmen bat ulayat hu ba ki brieu ki layar wai ki duai bat yam da ka jingkmen hadian ba ki layar kendu biang bat ki bahaying hasam jongki kani ka jing sange thama kalong ban pun kut no ya ka thama ka bashir khaitam hapdeng ka Israel bat ka Hamas bat ban pun tikna ban pelat ya ki spa angut ki nong shakem bat syara bor ha ka jing hya thama jongki le no ha ka hnyo tarik urisaw arja arpulai ka balapan mi ka jingya le ka bashir khai Menteri Kampo Yeng kari Israel ukats ulaong baka Israel kan beteng ban penjari ya gejing sange thma bat ba unu uba pen khen ya kani uba berngam ya kishpai Israel unket ya gejing lot barok ka Israel kala pen slam ban play ya kate gejaka ya lenti kabala dei banja hakasngi kut tayo da ka baong baka num ailat ya kinong Palestine bakin let tat hadu banda pelat ya ka we ka kenthai kabala syara bor ka Arbel Yehud kala keno ru ya ka Hamas bakam shimla ajing tip batikna lagi nong syara bor ki badang sa ki balabu ban pelat ha benta ka baningkong kidang em na kila ayam ka Hamas ha juga por kala keno baka Israel kala pen khen ya kajinga te akular dak ba klem play ka jakaya lenti menteri rang ba adu ka Israel Benjamin Netanyahu ula pentip baka Hamas kan sa pelat ya kinong syara bor jong ka Israel bakan thop ya ka we ka sipai kan thai ka agam burger ha ka sngi pale nang ta kin sa pelat biang ya ki laingut kinong syara bor ha ka sngi sa jan banwan Nadu ka khat khanai tarik ukala lingkot hadian balas dang kejingete akular hapdeng kini ki arliang ka Hamas kala pelat ya ki hanyongut kinong syara bor jong ka Israel bat ka Israel kala pelat arspa angut ki koidi jong ka Palestine